Garo Water Supply at your doorstep. Kiba don kam um ha Nongpoh, phone ha kine ki number: 8794807088 bad 8787400673. Nga don kane ka khubor namar ba ka jingjur jong kane ka jingshitom, ka jingpur stet jong kane ka jingshitom ka pynlong ïa ki paidbah ba kin long panic. Te nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong ba kim dei ban long panic, kim dei ban long syier shaba palat namar kan wanrah ïa kano kano ka jingjia sngewsih. Te nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong katba lah ngin kohnguh ïa ki bor pynïaid jong ki nongsynshar ki jong ngi. Ngi ïoh U MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar da ka jingsngewkhia halor ka jingwan lyngshop ka nemsniew jong ka khlam COVID-19, u la mih ban kner ki kti jingïarap sha ki paidbah ka Mawhati Constituency. Kata hynnin ka sngi ka 1 tarik u April 2020 u la ïakynduh ïa ki rangbah shnong jong 12 tylli ki shnong jong ka thaiñ Mawhati ban tip bad ban shem ïa ki jingeh kiba ki paidbah ka thaiñ ki shem bad ki lap ha kane ka pakhang shnong. Ha kane ka jingleit ïakynduh jong u sha ki rangbah shnong u la pynmang 10 lak tyngka na ka MDC scheme ban ïarap kyrkieh da u khaw sha ki longïing kiba duk kiba la duh ïa ka bylla ka sngi, kiba la duh ïa ka bam ka sa ha ka jingktah jong kane ka nemsniew. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat ruh u Bah P D Makdoh, u President ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka thaiñ Mawrong, lem bad kiwei kiwei de ki rangbah shnong. To. Ha kaba nyngkong eh na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingsngewkmen ha kane ka sngi. Wat hapdeng ka jinglong kaba kum kane, ngi ïoh ban ïakynduh ïa ki nongsynshar shnong ki jong ngi. Ngi don ki rangbah shnong hangne jong ka surok Mawrong baroh kawei, secretary shnong, ki riew rangbah. Ngi don kane ka jingïakynduh kaba kyrpang, bad ka jingkynduh kaba kyrpang kane ka sngi ka dei beit thik na ka bynta ban ïathir ban ïatai na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi ha ka thaiñ, ha kane ka jingjia kaba shyrkhei na ka jingwan jong une u khñiang jingpang uba ngi tip coronavirus lane u COVID-19. Te ka jingwan ha kane ka sngi na ka liang jong nga kum MDC ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi kynduh kumne ki rangbah shnong. Bad ngan sdang nangne na surok Mawrong, lashai lashisngi ngan sdang pat ban ïaid ïa ka constituency baroh kawei, ban ïakynduh ïa ki nongsynshar shnong na ka bynta ban tip ïa ki jingeh kiba ki nongshong shnong ki jong ngi ki kynduh. Namar ba ngi tip ha kane ka lockdown ki la don ki longïing kiba mad ïa ki jingeh, ki jingkyrduh, bad ki don ki longïing ruh ki bym don jingbam shuh ban bam. Te ka mat kaba nyngkong kaba ngi ïakren hangne, ka jingïakren kaba nyngkong ka dei ka jingai mynsiem ba kum ki nongïalam shnong ngi dei ban ai mynsiem sha ki nongshong shnong hapdeng kane ka jingjia kaba kat kane. Kaba ar nangta pat de ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum nongmihkhmat. Namar nga tip ba kawei pa kawei ka shnong kin don beit ki briew kiba kham bit kham biang, kiba kham don kham em. Te nga buh kane ka jingkyrpad ba kat kane ka crisis, ka jingeh kaba ngi kynduh, nga kyrpad ïa kito ba kham don lad kham don lynti. Ym dei tang hangne ha surok Mawrong ba nga wan mynta ka sngi, hynrei nga kyrpad nangne lyngba jong phi sha ki nongshong shnong baroh jong ka Mawhati constituency. Phi don ka lad ban ïarap, kner lem ki kti ki jong phi, long kiba kylluid mynsiem, wat nym long kiba khim mynsiem ha kum kane ka por. Te kata ka dei kawei ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati kiba kham don kham em. Bad kata ruh ka dei ka jingïaphylliew ka jong ngi ha kane ka por. Bad sa kawei pat, kumba phi la ïohi na ka liang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki la pynmang ïa ngi 10 lak tyngka na ka bynta ban ïarap sha ki constituency kiba ngi don. Te ha kaba ïadei bad kane ngi la ïatir ïathai bha. Bad mynta ka sngi ngi la ïakren ïa ki rangbah shnong. Bad ka rukom pynbeit jong nga ka long ba kam lah ban long ba ngan shu kit beit da u khaw, ngan wanrah beit shane sha constituency ban pynbna ba ngam shem khaw. Kata kan buh jingeh namar ba ïa mynta hi nga sngewthuh ba hapoh mynta hi kiba bun hi ka mut ki dang survive, ki dang ïoh ka jingbam ban bam. Te da ki kren jingsngewthuh jingmut mynta ka sngi hangne, ngi la ïa rai kawei ka rai ba na ka liang jong ki rangbah shnong kin pyntip sha nga tang kito ki longïing shuwa ki bym don jingbam shuh ban bam, ki riew kynthei, ki khunswet. Kane kan long na mynta baroh kawei ka constituency. Ngi la ïa kren bha mynta ka sngi namar ba kum kane ka por hi ngi sngewthuh ba ki don ki longïing ki bym don shuh ka jingbam ban bam. Kata ka dei kawei ka rai kaba ngi la rai. Ki la don bun ki rukom pyrkhat kumno ba ngin pynpoi ïa kane ka jingbam namar ka pisa kaba dei tang 10 lak tyngka. Kat kane ka constituency ngi don haduh 140 tylli ki shnong ha kane ka constituency Mawhati ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi la ïakren, ngi la ïathir ba ngin shu pynbeit noh ba la kumno kumno ruh ki rangbah shnong da ka jingïatrei hok ka jong ki, kin wanrah shisha ïa ki longïing kiba donkam jingbam ban bam, namar ba kim don jingbam shuh. Te kane ka long ka khubor ïa baroh kawei ka constituency. Te kito ki shnong hapoh ka constituency baroh nga kyrpad ïa shah lem bad nga. Ngan poi ha ki shnong ka jong phi, ngan pyrshang ban rung area wise, ngan sa ai ka jingtip sha ki shnong ka jong phi. Ïoh phi ong ba namar ba nga la wan ha Mawrong balei sha ngi phim wan. Nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ha Mawhati constituency ba phin ïa shah lem, namar ka long ka constituency kaba hiar. Ngan sa poi ban wan sha phi. Te ka khubor ruh kaba nga kwah ban ai ha kane ka por, ïa kren mynne ïa kane ka jingjia, kane ka jingpang, nga kyrpad na ka bynta kito ki khun samla lane mano mano kiba wan jingwan na sha kiwei pat ki jylla, ngi kyrpad ba long kiba burom ïa kaei kaba la pynbeit da ka sorkar, bad pyrkhat lem na ka bynta ki nongshong shnong kiba lui lui. Phi wan na kano kano ka jaka kaba phi don, pyntip da kaba phone ha uto u nombar ba ka sorkar ka la ai, 108. Pyntip, phim dei ban wan direct sha shnong. Pynbeit pynbiang shuwa ïa lade ban leh ïa ki test bad ban isolate ïa lade katkum ka jingphah jong ka sorkar. Namar ba ka jingïaleh pyrshah ka jong phi, ka jong kito ki khun samla, kan wanrah ïa ka jingma pat. Namar ngim lah ban tip hadien 14 sngi lehse uto u khñiang jingpang um pat paw, ka lah ban shim por 20 sngi, 20 tam. Te nga kyrpad da kaba burom ïa kiba wan nabar ba kin leh kumta. Kata ka dei kaba nga kyrpad sha ki nongshong shnong jong ka Mawhati constituency hi baroh kawei. Te sa kawei pat de kaba na ka liang ka jong nga nga buh ka jingkyrpad hangne ka long ba nga tip ba ha ka constituency kaba nga don, ba bun na pdeng jong ngi ki dei ki Khristan. Ka jingkyrpad ka long ba shim ïa ka kabu ha kane ka por kaba phi don bad ka ïing ka sem, ki khun ki kti ki jong phi ha la ïing la sem, shim ïa kane ka kabu mynmiet mynstep ban pyndem ha ki jingduwai. Ka dei ka kabu ksiar ïa ngi ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban wad ïa ka jingïarap, namar ngi sngewthuh. Hooid, ngi pyrshang, ngi ki lad ki lynti ka sorkar ka pyrshang ban ïarap ïa ngi. Hynrei ha kajuh ka por ngim dei ban klet bad ngin shim ïa ka kabu ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban wad ïa ka jingïarap. Kane ka long ka khubor sha ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ruh baroh kawei.